ka jingkren lyngkot ha ka ktien phareng, short speech, ban nang kren phareng, peit kane ka jinghikai. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe. Why I am here? Khasi, balei nga don hangne? Because I want to solve the problem that we face these days. Khasi, namar nga kwah ban ïarap ïa ki jingeh kaba ngi mad ha kine ki sngi. In this platform, I learned so many things which before I don't know. Khasi, ha kane ka rynsan nga tip shibun kiei kiei ha kaba mynshuwa ngam ju tip. Achievement is not easy, but hard work. Khasi, ka jingjop kam long kaba suk, hynrei ka jingtrei shitom. Opportunities don't happen, you create them. Khasi, ka kabu ksiar kam wan jia, phi shna ïa ka. Without failure, there is no achievement. Khasi, khlem ka jingrem, ym don ka jingjop. I feel like I'm waiting for some things that is not going to happen. Khasi, nga sngew ba nga ap ïa kaei kaei kaba bym lah ban jia. When trust is broken, sorry means nothing. Khasi, haba ka jingshaniah ka la pait ha ka jingpan map, ka mut kam long ei ei. When you lost my trust, you also lost me. Khasi, haba phi duh ïa ka jingshaniah na nga, phi duh ruh ïa nga. Good things takes time. Khasi, kiei kiei kiba bha ka shim por. He knows the way because he is the way. Khasi, u tip ïa ka lynti namar u long ka lynti. The best preparation for tomorrow is doing your best today. Khasi, ka jingpynkhreh kaba bha tam na ka bynta lashai ka long ba ngin leh ïa kaba bha tam mynta ka sngi. Do not be afraid to ask for help. Khasi, wat teng ban pan ïa ka jingïarap. The world needs different kinds of minds to work together. Khasi, ka pyrthei ka bun kam shibun ki jingmut jingpyrkhat kiba pher bapher ban ïatrei ryngkat. Never stop trying. Khasi, wat sangeh ban pyrshang. Never stop believing. Khasi, wat sangeh ban ngeit. Your day will come. Khasi, ka sngi jong phi kan sa poi. Never regret a day in your life. Khasi, wat babe ïa ki sngi ha ka jingim jong phi. Good days give you happiness. Khasi, ki sngi kiba bha ki ai ïa phi ka jingkmen. Bad days give you experience. Khasi, ka sngi kiba sniew ka ai ïa phi ïa ka jingshemphang. Worst days give you the lesson. Khasi, ka sngi kaba kham sniew ka ai ïa phi ka jingsneng. Best days give you memories. Khasi, ka sngi kaba bha ka ai ïa phi ka jingsah kynmaw. Thank you for watching. Don't forget like, share and subscribe. Bye.